Ko himen ko para bayir hautrai Jesus Christ. Ki jim pule mendakasngi bat ka jingim jungo Francis Azizi Bakui Kalong Kabayade. Ngiyosngo naka jimpule naka kitab Nehemia ubasngo si halor ka jinglong jonga nomba. U Nehemia udon haka paki dulan jongus udon ka bamgadi udon ka ying udon ka Spah namar ulong ubajan badu balai ulang bajan badus jom kerdu eye duna eye bad ulang uba kamen hangdo Henry haba paid us ulayo ba u Nehemia u shakri yawu daki kemat basnosi badula lingo badula kili piduna ayu hangne hakane ki ngatip pim pang eye badula ong namarba ngadon ka jingsosi halor ka nomba ngadon ka jingsosi halor ki jingtep jongi pate menjona ngadon ka jingsosi halor ka kardop bala jot jong ka nomba ngadon ka jingsosi halor ka temple baku jongo balai kane kalong ka daw jong ka jingsosi jong Nehemia kadba udang im pahu pahai kalakiu hapo jongu kata ka jing kusalai ka jingsosi halor ka ying jongo balai halor ki pat men jongu ki bala kalad halor ki jingtep jongi pat men u Francis Azizi Bakui ula im haka paki dulan jongu pa ubarispa dona eye u im pahu pahai bat ki paralog kaspa dona kindiatur ka jingkomen bat ki paralog shimla dona Henry ula don di kemat basosi bat ula lap kaya ka daw badula shem ka daw jong ka jingsosi jongu kalong uble u kot yaw uble u don kam yaw bad uble u kwaban pelai lut yaw naka jingku selai jingim naka jingku selai kaspa bad ngetip kaya ka balajia naka ta ka jingku selai ulastang iya ka Jingrai ka Bathymmai ula shimya ka Jingrai ka Bathymmai badula beya ka ta ka Jingrai ka Bathymmai badula ya ka ta ka Jingrai ka Bathymmai bad nakabinta ka ne ka Jingrai ka Bathymmai ula Kloi ben Iehnoh ya ka Spah namar ula yo ka ta ka jingtrang bante ya ka ying jongo balai bad ngitipro haba ula roy ka ta ka jingtrang bante ya ka ying jongo trai ulasna ya ka we ka imane kala jot haba ublay ula te ya ka ying jonga ulasno tu bakala bante ya ka imane Henry ka jingkot jongo kalong te ya ka mensiam jonge brio ban pensna biang ya ka mensiam jonge brio bala jot bad ngitip nadu kata ka Jingrai ka jongo nadu kata ka jingkot jongo blay ula kerlalong uwe pat brio badu yesrim badu Chris u yesrim badu Chris haka jingim jongu haka jinglong jongu bad ngi haka balang ngi burom iawu mentakas ngi lemba kata ka Jingrai jongu we ubrio ngi don buon ngi seng riniam ki babud iya ka jingim mensiam jongu Francis Azizi Bakui haba ngiru ni yomad ya kata ka jingkot ka jongo balai lada degi kinna neki samla ne longomi ne longopa neki riniam ka jingim jongi veru kin stamban kerla de tang ka jingim jongi marwe Henry ka kata ya ka jingim jongi vei ngi haben shashkor ya ka jingkot ka jongo balai
Lese ha ke jimbun kam jongi. Lese ke jimbe ya ke rompong jong ke parte. Lese ye ke jingitana jong ke parte kaba pinbi jangi. Ngikalet ne ngim sotu ba ublai ukot yangi. Ngim sotu ba ujisu idi yangi. Ngim sotu ba ujisu don kam yangi. Lese ngi ay pali ya kiwe mat kin le. Lese ngi kiri pait pa lese ngi om. Kane kade ka kam jong kilindo bat kirini. Ngi te ngi im pahu pahai hakade ka partai. Hendra ngi yoi unehameya. Habala roy kata ke jingang nur nakabinda ki ing jong balai. Kabala roy kata ke jingang nur nakabinda ki jing tep jong ki pate men jongu. Ulakwa banle eye nakabinda ka nomba Jerusalem. Nomba jong ki pate men kabamut nomba jongu David. Nomba jongu David kabamut nomba jongu Messiah. Nomba jongu Messiah kabamut nomba jongu balai. Badai na kata ka daw u Nehemia ula angnud. Badula angnud hadu kata kala pelong iaus ban penbiang nadong syadong iawu nagabinda ka jinglei jongu nagabinda ka jingang nu jongu nagabinda ka jingkwa jongu ban tebiang ya ka nomba jongu balai ya ki kinro jong ka nomba ban te biang ia ke temple jongo trai ban pensna biang ia ke jingtep jongi patemen ko himen ko para kaya ka bangila ban ring jingmut na ke ni jimpule bara ko gospel ka ong ale bud yanga henre don gi ba ong sha bangan leitep ia upa jonga kadba upa udang imula ong sha bangan leitep ia upa jonga kibrio ki bakwa ban penselem ban budi utrai. Kibrio ki bam tre ban idi au jisu ki don bun ki dau ban jingai nakata ka jimbud par ka jing shakri. Ni don bun ki dau ban bu hakama tu trai. Shaya nga bangan leit ya kendu ya king banai ko ble ya king kase. Haba utrai pa du kot yangi ale budi yanga shakri yanga ban pensna ya ka temple jonga ke ying jonga Bathymmai ya ka jingim jongi vai bun ge brio ki don ge daw ba bun jai ban sna ya ka kinro hakamato blai henre utrai wong sna batte ya ka kinro naga benda jongu blai pat kane kade ka jinglong jong ba bun mut namar ngim pat don ka ta ke jingang nur ngiyoi ki brio kimjo kin mau yaki bayid ba toin jongi bala layap ngimjo don kata ke jingir kaba palat nagabinda ki pate menjongi lesi ngimba don ke jingang nud kaba palat nagabinda ke ying koi jongo balai nitip habagi brui ki wan shayi mane haga jakaban pen koi bon ki brui ki pinjak le ki mane ngilaban yoy ki brui ki ba ai bam hayi mane ngilaban yoy ki kimi ki pa ki ai bam iya ki kon hayi mane hakane ka juk kaba minta But ngilaban yoi kadba la kot ke jingya seng ke mas ba kuit. Ngilaban yoi haka jaka ban pin kuit ke la pintingit pin ban yaki mane. Henry omdon ke ta ke jingang nud bun ngut ki beriu nagabinda ke ying ba kuit jango boleh. Ke pintingit ya ke ying ba kuit jango boleh. Ke pintingit ya lade ke pintingit ru ya ke temple ba kuit jango boleh. Kane ka de juk. Don bun ki beriu ki Shanghai mane. Ki pin don kam Bun ke baro kaba pinsngo bayaki. Lese don giba bam hayi mane. Don giba keren hayi mane. Don giba yalaka hayi mane. Don giba paid film haki mobile phone hayi mane. Don giba keren phone hayi mane. Don bun ke baro kaba ngilaban yo I kibriu ki le hakane ka juk kaba menda. Hakawe ke liang yo I kibriu ki id ya ubalai. Ki trang ya ubalai. Ki burom ya ubale ki bakwa ban te iya ka temple jong ubale ki bakwa ban Bathymmai ya ka jingim jongi ve kane ka deka jinglong jongi kane ka deka jinglong jongi rikoi kum Nehemia Francis Assisi bakoi ula IT ya ka jingim dakaba Iehnoh ya ka Spah jong ka parte Nehemia ula kwa ban late jinglate cha jingai
nakapakidulan jungus ban lete ya ke kinro jong ki jingtap jogi Bathymmai ke nomba Jerusalem ya ke temple jongo balai ban pensna ke jingang nut ka bapalan ngide ban kli ala de menta hadu katno ngidon jingang nut nakabenda uplay hadu katno ngidon jingang nut nakabenda ke ying jongo balai hadu katno ngidon jingang nut nakabenda kamen siem jongi hadu katno ngikwa ban tebiang ya ke jingim bun ke brio ke penjat bon ke brio ki penjat ya ka jingim jagi bon ke brio ki pensausi ki weipat ko himen ko para hakani ka sngi buram jong Francis Assisi bakoi tangin trangna do ka donut bangiru ngin te ya ka temple jong balai bangin te ya ka ying jong balai bangin le koi ya ka jingim jagi bangin pen koi ya ka ying jong utrai bangin long ke ba shimkia ya ki kam ban le eye na kabenda ublay tanga jimpin kuy dia ki imane nga ong henra jimpin kuy laja krampa ublay un sngoba yangi iway pa iway jisubi it karku kardo yangi pensle yangi bangin dup yo kata ka jingang nuot kum kiri kuy ban treasure hem na kabenda jongi ban kindi buram yame haka jingim jongi bahaka prate baro kaway bangin don ka jingang nuot nakabenta ka ying bakuy jongo balay bangin long ke ba it yame bangin long ke ba kinti buram yame ban ka kalima enyaro ya utrai Jesus Christ